Ka jingelang jangka Executive Committee ka Khasi Hills Autonomous District Council kabalalong ha ka arp santrik unaitung arajar arpulai da kawai kasur kala syem ki babun kirai ki bedai ba kajing traikam bonwan ra ka bah kamyat ha ka imlang salang ka wai ni kimat ka bala syem ki rai ha ki kesngi kadai halor kajing wan ra ka jing penkala hakikat tu kan ki kendon ha ki an ki bladan lupa jangka ki HADC Lani kita ki act bat ki regulation bantai laka me kajing wan rongker thap ki mender bat ki beri ki bamde ki trajla syakan ni garilum khasi. Bitanglang ya kai bala om siam. Kawai galong kasi kundi kala syem kawai ga rai. Kawai dei bat kajing jelai than. Ki ban bar banwan rong apo ka di kasi ka tumi. Kumbang itip baha bagi sang bahalang boros kata ki saya fight ya ka ILP. Ban sif ya ka identity ke jami. Dari pending ya kan ni adu mentah central government kampan le eh. Jadi yang cumi kumka setiap komiti bagi council nilarai ba hadin baka BAB. Tu abun teli ki points ka balabu da kalian ka home ministry ka bakan simpor kan dia. Jadi kalian cumi ngila rai ha setiap komiti ba hakini ki a ki ba don lupa. Tanai fi kumka ilaka administration act kadon ka appointment and succession of chief and headman act 1959 gidon ka KHDC melim appointment of CM deputy CM hima khairim hima maharam kiwi lengba kini ki act ngin wanra ya ki amendment ki bayade bat ka kumnu karung kami de bandona ka jingkai bapiang kabamut habarung haka right ne haka hima kadi bandon katu kat ne ki certain regulation ki bagi hima ki haban trekam kat kum ki ain ki jomi habarung hasnong habashong hasnong pada video nong trei sorkar lane video nong trei bela dei bandon katu kat ne ki rukom trekam ki ba urang padong urang ba snong u haban pendep kat kum ki ang ki rules ki regulation ki jogi barkani kan rap sibun na ka benta jongi ban check ya ka jingurung tertep ka bagi ong influx haupun usam jongka district council ka jogi for example benta kumkasnong ada ka maintain ya ka village register let's say kalong mandatory bakawi ka snong ka di bantuan ya ka village register kanang ban sutu hang ni mano ki badiki nong snong ki balapura hang ni mano hang ne ki bawa syuan tangkum ki level kenang ba lada hagi ki department juga sarkar lagi wan hang ne kum ki level kenum la ban issue kanu ka kerja jing pen shisha ndeken long purely tangkum ki level tenre lada nyem don ki ain ki besai kan company sitom iki sinong kumnu ban pentri kam ban kan nyul kan company sitom ya ki board jong ka ain ia ka bani trelang bat ngi lada kam non ka anya basai sa kawai pat kamat ka bak executive committee kala shimrai kadai halor kajing jelai ba kajing yo associate udrugs ba penjat om tang yu tau bakerni ndrai ki imlang salang hibro kawai bad halor kadi kebenta la batha ekat tenat ka bakmi ikikam an bat ilaka ban penkrek ban besu syo saki kat tuken ki kendon ki ban perking haki an ki bladon lupa da ke basandur banuman ra alang ru iki an baladon lupa jong kesorkar pedeng kenang benada ki kun samla ban ngop hau ni ujing di penbuat basniu ka executive committee kini kesini kala menjur bat ya weru iki rewat benia bat ki akhya bagian wan cekmat ban le ki jingwat benia hagi kanyo terligi benta halor ke rukom imten rai jong ginong song karilum khasi hagi than buper sakawai karai ka bak executive committee jong ka ki HADC kala shim kini kesini kalong ka jing kemenru iki tu gibran ke jing iet yala ke jong ketenrai bat kadai halor karai ban penlong biang no ya ka monolith festival rengkat ke jing kersian lang ketenat jungo kai perthai jong ke sorkar jela ka bertemu ban penlong hau benai no opera menta ke senam arhajar arpulai ya ke jing ruspa jong ka riti restore ke jungi ka culture ke jungi bat ya kan ni ka monolith festival kan compare menta kasin ya maria kan ni ngin saya train ka state government ba ka tourism department they can come here let's say can come bun ki items ki babun ki bangin habban ya trailang state government kam tam bengla don kini Khasi heritage village himpe nadu kapor i deputy CM atau kapor kila sedang
but ni shisha ba ki ba pun ba ki ba kwa ban tip ban ngam jeleu ban sutu khambhai ka ja bin rujumi tangling ba ka jing let jong ki hapo khasi heritage village hapo moplang le sikila la ban sutu malumala kumno ka jinglong jingman bat na e ka thmei jongi khasi ni mi dan ni im te kata te bat yakani hi ka jing penlong kemudian festival nget skamba sai hisin pat ki tourist ne ki brio jong ka jela dan ni jong kari India ni shabar jong kari India ru kintip chpang ka ja khasi Kamat kabakado kebalashim dek executive committee hagane kejingelang kadai helor karai ban pentri kamno ek e-gram portal kabalong kat kum kejing betha jong finance commission kabakatsan nadu unailar menta kesnem ar hajar arpulai kanika portal ketika online portal by de kanika e-gram suara kat kum ka guidelines jong ka 15 finance commission bangin upload no yekino no ki proposal ki detail plan estimate ki jingthu ki jongi ki project ki bangi manwara ki constituency ki chika mapher but kumjuru banla ban submit ki UC hakapor ka babiang but ya kani ngila shim nakara bahadian bala dan bontli ki meetings but state government but paramangi hane ka IT department ka finance but ka engineering wing but kumjuru ki way but ki department bangia dan lang mentasi hakini ke isi la shim nakara ba ngin pentrekam na do August yakini ka e-gram portal e-gram portal kebakat kum guidelines jangka 15 finance commission